Hari pagi wan BSP para sama, na yung bentay kasi pusan kamamala katayo. Bentay yung kami, ya kasi siyempang John di samla, siyempang ke Christmas, ya kaba ang pasya jumud hani na yung pastor di rani. Syuagdan yung ya snok tirang bermani itu rani bagi jumwai, para hayo juga por ini yo kasi jumwai. Kublai pi baro ki kena samla syaganika jislok. Ngai kublai Christmas pi haka kerteng ngajang troy bu no panim Chris ubalawan ban sim ya kajing long brio syaganik sla kendo. Han ngapor mentaro ngakwa ban pasat ba ban ai jimut pi katukat ni na kajing tho kajing Matius kalong ba art ka banikong handuk ba khat art ka ba kren pangkiri start na rimingi. Habalakha ya Jesu ha Bethlehem Judea men ba Herod ulong sim. Lawan kiriu start na mingi sa Jerusalem. Kidaong, hangno baladang kasyan usiim kiju. Naba ngelayo i yau klur jang u hakari mingi. Bat ngelayawan ban mane yau. Henry haba Herod usiim uli asngawi kata. Ula kiwin, bat ke Jerusalem baro lembat u. Di haba ulai lumlang yakirang maaling do baro. Badikinang to upat ba. Ula keli yaki. Hangno bon ka yu Christ. Di keli tu ha u. Ha Bethlehem, Judea. Naba kumni la to daw nang tu lupa. Paru ke Bethlehem. Kari Judea, pamlong ibarat tam pada kisim Judea. Naba napha on mi unong sensyar ban syarai ki beriu jonga ki Israel. Anda kumta u Herod haba ula khot jar kita ki riustat ula kili biang ru naki ya ka ayom ba ula mi pau tau klur. Bat haba ula phano eki she Bethlehem ula ong tu khleno ya wat biang ru ya tau khondung bat anda phila shem wanya thu pat hanga ba ngaru ngan yo wan mane yu. Te ba kali esngo ya usim kila letno hakmiru tau klur ya uba kilo yu i hamingi ulalet syashua jongki tat anda ula poi bola ne haneng kajaka habadon tau khunlung ti haba kilo yu i tau klur kila kemen da kajikmen bakrawe haba kila wanru hakayeng kilo yu i tau khunlung lem bat kemeri ka kemeju haba kila dem kila maniru yu bat haba kila law ya ki jingsong jongki kila turwa ai ki jing ai hau jika keser banyak kajing ubi banyak merde di haba lama ham lupa ya kina ublay ha kajing pos new bakin umlay paipan syau Herod kia letno syalakari nagawai pat kalinti kini di kajing ja keba shisha bat don santali ke eke bang kwa panai jikai pinang ni kabaningkong kibriu ki bastat ki wat ya ublay kibriu ki bastat ki wat ya ublay te hang ni ngi iba kini ki riu start ki syempang haba ong riu start makilong kibriu ki bapuli ki bawat benia bat ki bati bat ki bawat ya kajing shisha te hang ni ru haba ki i ya tau klur ba ki tip ya kajing mut jeng tau klur ki lelek ban wat
ya uta udau jong tau klur bolong uta ukonlung te hakaji im di kistan baro ngelang ki bastan hakaji im jongi namar bangi don yung mensim ko bolong unong yalam jongi but ladangi long hapok ajing alam yung mensim ko ladangi ala di ubo nyalam yangi ngilong ki ba syempang ya kajing shisha but ngin wat ya kata kajing shisha jong blai but ngin wat ru ya kahima jong blai but you try jong kata kahima jong blai na kata kadau Matias ukren haga lenong keban riu dekot keba lai pulai uong Henry pinyawat chwa ya kahima ublai bade ka hak chu te ya kini ki ke baro uns ailang tam happy namar kata wat kuslai na ka benta ka bala syai na ba kata kala syai kat kuslai na ka benta la ka jong la ka sngi ka biang la ka jong ka ba snio ke hang ni ru ka jing kentu kolong kum ki bri ka start ka shempang ya ka jing shisha ki bala itu yu try wat chwa yu try ke ki baro ka pipi dan kam uns ai happy lada onda pilai shem no yu try ka ba ar ki bri ka start ki money ya utrai kajing temu jeung di riu start bane ye kendu ye tau khunlung blong sim ju kiju kadai ba kin let ban money ye u ba ha ba kilai shem ye tau khunlung be ra kemi kilai dem kilai money ru ye u ong ka tieng ju blai te hang ni ru ki briu ki ba itu ki ba tip ba ye Jesus Christ kin money ye u ba ha ka ne ka sngi ju ka Christmas kat ka ba ki dangi let kemen ban ken mau ta ka sikha ka ju ki briu ki ba start ki shem phang kin money dem you baken ai u ya ka ta ka hok jo ka jing yero bat jong kaburam bat dena takadau bau Jesus Christ usong ha ka gospel jong Matias kalong ka basaw dekot ka ba shipho ong kumni men mani ya utrai bau blai jong mi tangya uhiru men syakri la ublai wan ha kadur jong khulung la ublai wan ha kadur jong jilong rangba la ublai wan ha kadur jong angel ublai tublong blai dekadeka kamram jengi ba ngi kaman mani ya u kabalai ki beriu ki bastat ki ko ngu yau blai ta hang ne ngi ba hadin ba layo jing maham nau blai ha jing pos niu vut ki la ko ngu bat kim sim la le phai shu shau herod banya thu ya ka jing don jong tau khun lung ha ka po Bethlehem Henry ki la phai no na ka we ka linti hoi ka don ka jing la don ka jing shep ting yo kumur ki sha kem hau herod ki sha penchitom hau herod na barba ki salai u Henry hang ni ngi iba kila jit ban ko ngu ya ulai bat kila jit ban kentat ya u herod hang ni ki ngi so thu shai ba ka kham ba ban ko ngu ya ulai ban ya kibriu bat hang ni ngi so thu shai ru ba ka tien ju ulai ko ha ki kitab Samuel ba ulai kham so bha ya ka jing ko ngu ban ya ka jing ai ngu bat ya ki klen thang jong ki blang ki masiแต่กะจิงเอ็มก็จงเอ็ดกุมกิสัมละหาบังยิลองกิบะเชมพังเนี่ยกะจิงเอ็มงิดังบะเชมพังกิบะอิทุเอจิสคริสงิดังกะมันกองูยากะกะเตียนกะจงเบลยงิดังกะมันกองูเอกะฮุกุมกะจงจิสุjisu hiru ukren ka gospel Yohanes kalau nama khatsar ke ba arfly ong ba unu ba it yang un sumar yaki hukum ke jonga katakan ke jing kemilin ti ke jong blai na ka jing em ka jonga bat jong phi ka ba khadu pat kalong ba ki briu ki bastan ki ithu ba ya ki dak kishin jong ka jing wan ka jong Jesus Christ hang ni ki riu start ki ithu ya ka jing wan ka baning kong ka jong jisu Henry na ka beta ka jongi pat ngini benlong ki bastat nam ta ben ithu ya ki dak kishin jong ka jing wan arsin ka jong Jesus Christ namaro jisu usawan yang sai sin pat banwan omsho kumu khundung omsho kumu unong aplam murat omsho kumu nong hikai ni unong penkhia hande wan kumu sim wan kumu nong bishar wan kum uta unong penrem kita ibasat layu bat la mangi kum ki khun samna jong ka balang la ngim so thu shai ba kita ki dakshin ba ka jingwan asin jong jisu kerajan bat la ngim itu itau ngin salong ki bamshim la kre na kata de hende ki brio ki bastat ki long ki bala pun kre barbor kumolong gitu ki tesoti ki bastat ki la pun kre bhai la de na ka beta ka jingwan jong tra jingi Jesus Christ de ka bible ru ka kren u Matias ukren ha ka lenong ka ba arpusaw ka dekot ka ba sapuar ong namar kata tu syarai na ba pimtip hakanu ma kasngi ba uwan utrai jupi ki brio ki bastat ki sngo thu ba ki ithu ba ka ya kala jan nam ta jingwan jong jisu ba ba ki sngo thu ta ki ya ta ki dakshin ken pen kre ba iladi te kum ki khna samla ki khun ka balang to long ki ba shempang to long pi ki ba sta ba sngo thu ba nyo jingmut na ka ni ka Christmas ba jisu uwan sini ka perthei nam ta ban pen emingi ba juga por sawan yang sai sinpat yang ban bishar iki
Te kum ki bastat ki basau thu ikata. Ngini benlong ki ba wat ya u, ngini benlong ki ba mane u, ngini benlong ki ba kongo yu, mangini benlong ru ki ba pengkre nam ta ka jiwan asien ka ju. Tu bleng ker khu pi. Amen. Tu ini apa yang setelah jumpa dengan porunta. Terakhir ni, aku ini saya sempat dengan por, nampak dengan sini, ingkat dengan G-Speed, nampak lagi jing lain ikut jual G-Speed, jing kehubuan nanti yang jang lepai. Nang asyik berbuat bagi nang lagi beruang kita sok dengan G-Speed, mereka nang lihat ruang G-Speed dekat ini so, bagi pan ini bawa waktu Jesus Kristus, pada masa sekarang. Amin.